Hadirin ka jing pediang ya ki jing ujor na ki babun ki samla bagi tarik eksamen bantungkam da ka Meghalaya Public Service Commission bat Meghalaya State Pollution Control Board ki hap ha ka jokasngi ka Voice of the People Party VPP Youth Wing ha ka arpulai tarik yoyong arhaja arpusan ka lej banyakran bat ki bor bahalor joka commission kata yau ba daw hoy langstang u chairman ban kentu penkendria ya ka eksamen. Shisngi haswa kane ka VPP Youth Wing kala lej banya kendo yo member secretary ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB uba GH Chermang banya kran halor kane ka mat hendrai nakal yang jong ula penpau ba ka board kanomla ban penkendria ya ka examen nomor labu da National Green Tribunal. Habakran sikilat pathai kubor uba marbo dekar u president ulaang baga jing penlong ya ka examen ha ka juk ka sngi bar ha ka juk ka por kala pen khuslai ya ki babon ki samlawat kam bat kumta ka commission ka dei ban chimkhia halor ka nik nang bakanom long ka jingdo nong ya ki samla nalor ka ta ulaang ru bana ka liang u chairman ka commission ula kular un chimkhia halor ka ne bat un sayakran bat ka pollution control board ban ya pen bej halor ka ne ka mat tingilayo ya ki complain na ki babon ba ki samla wat kam wat jam te kuma pikir pa ka VP Youth Wing hi kadai kawai na kitnap jong ka VPP hi ka ba kmi ya kijinge jong ki samla ki jongi mo ki ba kmi ya kijinge ya ka khia ka shon jong ki samla wa kam jam bat kiwi de kimat nomor ba kani ka written examination kai tingku ha ka ju ka tarik mo kata kadai ka ba kilabu na kini bor artli kini ki office jong kani ka tanak sokar ha ka artun retrik menta ubenai di habangi awan bagi kendu ya UMS member secretary jong ka pollution board ulai thu ini ula penpau yang kita cike pa kadon kata ka court order na kalian ke NGT ba kihapan pendap ya kini ka written examination apo uli upanai April kihapan fulfill ya kini ki vacancy post ti na kalian juru ula kular menen kasih ba unho ya kata citi syakan ya si jumpa secretary de kila pha yang ni kata kamil menen kamil bat na kalian kajungi part tung ka VP Wing kapadon si saya kata kajing songkia mo kapakit ka bangpa nampak ke action jong kun samla jong ka beri nutrap ni klam song kliki ngilawan ban but bien biang hakan ni isi kota wan ye kendo yu sarwan jong ka MPSC bat ki members bani ai kubule ye kiru ka ju kapor ba kila pelat ya kapor ke jong ki ban ni kendo ye ka VP Wing ban na kalian ka jong kiru ka pasukunat kalong ba ki klam sim klam kentak ya kai ka bangila pensong na kalian kajungi paki kun sama kajungi menta gilai kendu jinge mo kumnu kinya let tho exam mo namar ba ha kaju kasni ha kaju popor mo ki pelong ya kita ki artli ki exam ki prepare na kalian ka Meghalaya State Pollution Control Board pat na kalian ka MPSC tikani ka kala ta sipun pha ya ki kina samla wat kam wat jam ko kajela kajungi yo tengku post ki balai te na ka Meghalaya State Pollution Board kadai ki post LBA mo kan likely ki written examination tu kan di hangni pat kadai ka primary investigator computer apo ka jela lingba ka jingkhot nangni na po ka Directorate of Economic and Statistics dina kalian jong usarman jong ka PSC ulah tular ba unsa coordinate unsa yakran bat ka state pollution board pada sampai keluar kani dena kalian kajungi ko mga 8 menen maka VP Youth Wing ka yang na ka menta ki kun samla ka yang na menta ki samla wa kam jam mo bat kiwe de kimat kan put bien ya kadi bat kaju ka por ngasko bat ong ba soban kentu ya pesoka ba nang ni khmat kam dei ban le thurmor ke mo kade ban hapan ban wat punya ya kita ki dia sejong ki examination nang ba kanum ya tungku kumba kalai tengku hakani ki exam ke domenta ka kulong haka apun retorik mo lai tengku bro artli ki department di kabu jinge kun samla jungi nangni ko jela tingi tentu yo ka sarkar ban ini samat ba kadi banda khmi ba kadi banda pek ba kadi ban dale ba nang ba ki kun samla jungi jung green trap kundu jinge ni tentu ni dak kerpat ya ka Meghalaya State Pollution Control Board ba ya MPSC ba kini ya penting ya kami kecingnya pergi kena sama jungi kin saya tunggu mau kin saya tunduk ni kuat ban baru artli kini department makin ya penbet makin ya postpone no kat pakila nak kalian kejungki habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f manta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya